Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle ha ka 5 tarik u Nailar 2023 ka la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai da ka jingsakhi lang jong u General Secretary ka HYC Seng Kmie, u Bah Roy Kupar Synrem, bad u President ka HYC Ri Bhoi District, u Samla Hercules Suting. U Chairman jong ka Nongpoh Town Committee, u Bah Successful Lyngdoh, u Rangbah Shnong ka Ïew Mawlong, u Bah Vicky Syngkli, bad kiwei kiwei. U Bah Roy Kupar Synrem haba kren ha kane ka jingïalang u la kren bynñiaw halor ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew bad ïa ka lawei jong ki samla, da kaba ong sa katno ngin dang pharia ïa ka jaitbynriew nalor ba ngi la dei lypa ka jaitbynriew rit paid. Hapdeng u Bhoi, u War, u Khasi, u Pnar, u Maram, u Lyngngam, hynrei ka la dei ka por ban sangeh ïa ka jingpharia bad ka jingïakdew kti, hynrei ban pyni sha ka pyrthei ba ki khun Hynñiewtrep ki dei kiba tylli. Ngi ki samla ka ri, da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran died ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Te da kane nga pynbna ba mynta, naduh mynta ka sngi 5 tarik jong une u bnai August snem 2023, ba phi la dei ki dkhot bad ki nongkitkam kiba pura bad kiba thymmai jong ka HYC Nongpoh Circle. Khublei shibun, phi lah ban ïashong. Ki don ki khep bad ki por kiba ha ka jinglong briew lehse ki bakla bad ki ïaid lah noh na ka lynti ban ïaid sha ka lynti bad kaba ngim ïa lah shuh ban ïasngewthuh jingmut hapdeng jong ngi bad kita ki nongïalam. Te kaba sngewtynnat ka long ba lada kita ki nongïalam kiba na khmat kiba la don kti ha kaban sut ban shor ban pynlong ïa ka seng kumba ka long hangne hapoh Them Ri Bhoi. Ngi ïohi pat ïa ka jingmih jong kiwei pat ki nongïalam, jong kiwei pat ki khun samla kiba don ïa kajuh ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam eh ban shakri ïa kane ka Them Ri Bhoi hi baroh kawei. Hooid, wat la ngi la duh ïa ki nongïalam kiba la shakri ïa ka seng ïa ki snem kiba la dep, hynrei ngi ïoh pat da kiwei. Bad kane ka sien na ka Nongpoh Circle ka dei ka term kaba lai ba ngi la lah ban pynskhem ïa ki nongkitkam ha kine ki 10 snem, ha kine ki 9 snem ka jingïaid lynti jong ka seng. Nga sngewbha ban ai khublei ïa phi ki khun samla, ki samla rangbah jong kane ka dong ka thaiñ Nongpoh ba phi la wan ban shimti ïa kane ka kam bad nga ngeit kumba la kyntu kynpham da ki nongkren na khmat, ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ, nga ngeit ba kita ki kyntien kiba ma ki kin kren kin rung ki jingmut jingpyrkhat ka jong phi ba kumno phi dei ban shakri ïa la ka jong ka dong ka thaiñ bad khamtam eh lyngba kane, lyngba ka seng ngin ïoh ruh ban shakri ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sa ong ka ktien, u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi don tang kawei ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ïa. Ha ngi ngim pynïapher ïa u Bhoi, ïa u War, ïa u Pnar, ïa u Khynriam. Nalor ba ngi la rit bah kum ka jaitbynriew, lada ngin pynïapher sa na ka dong bad na ka thaiñ, sa katno ngin thiah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kawei na ki nongrim ba balei la seng ïa ka seng HYC, khnang ban kynthup lang ban ym pynïapher ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ki dong ki thaiñ, hynrei ba ki briew na kiwei pat ki jylla kin tip ïa ngi tang da kawei ka jaitbynriew. Kumba ka ktien ka ong ba lada ngi ïatylli ngin pyni shabar ba ngi ïa bun pat. Ne lada ngi ïa pat u briew ba nabar un ithuh ïa ka jingtlot ka jong ngi. Lada ka jaitbynriew Hynñiewtrep kan don sa kita ki kynhun napoh ki ban pynïapher ïa lade ba nga nga dei u Bhoi, Ngam dei u War, ngam dei u War, u Maram, u Lyngngam. Katno tylli, sa katno ngin pynpait ïa la ka jong ka jaitbynriew. Te ka jingwan, ka jingkwah jong ka seng ka long ban teh song ïa ka jaitbynriew tang da kawei ka kyrteng. Khnang ba lada ngi mih habar, lada ngi donkam ban ïakhun ïa u nongshun u jong ngi, ngin ïakhun da ka jingïatylli, ym da ka jingïaphiah da ki kynhun hapoh jong ka jaitbynriew. Ban kren ïa ki issue, ïa ki mat, ïa ki jingthmu jong ka seng, nga tharai kim dei shuh ki dkhot kiba thymmai, ki la dei ki dkhot kiba la don bynta bad ka seng. Te ngin ïa peit pat kaei kaba ngi dei ban leh nangne shakhmat kum ka jaitbynriew, kum ki khun samla jong ka dong ka thaiñ hangne hapoh Ri Bhoi. Phi la ïohsngew ïa ki jingkren na ki riew rangbah mynta. Ka jingeh kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nalor ba ngi ïakren ïa ka border kaba don hangne hapoh Them Ri Bhoi, ka ïashong pud bad ka Assam. Lada ngi peit ïa ki jingeh kiba ngi ïakynduh kum ka jaitbynriew, kum ki nongshong shnong ki jong ngi hapoh Them Ri Bhoi, lane ha ki khatpud, ngi sngewthuh ba kum ka seng ngi dei kawei na ka seng kaba la ïeng radbah ban pyrshah ïa ka jingïasain ïa ka MoU ha phase 1. Kane ka ban wan mynta ruh ka phase 2, ngi tip ba kane ka thaiñ Ri Bhoi ka don shibun ki jaka ki ban ïatyngkhuh ha kane ka jingïapynbeit pud. Ka seng ka ïeng ha ka nongrim ba ngin ïaleh katba lah ba ki paralok ki parasnam ki jong ngi kin ym jynjar hapoh khatpud. Dei kaei kaba dei hok, kaban hap hapoh ka briew Hynñiewtrep, ki dei ban wan bad ka dei ban ïoh. Bad ka sorkar ka jong ngi kam dei ban shim sting kumba ka la leh ha ka phase 1. Ngin peit kaei kaban jia ruh ha kane ka phase 2. Ngi hap ban pyrkhat ruh ba nalor ka ILP, nalor u pud u sam, nalor ka ktien Khasi, kaei ka jingeh kaba ngi kum ka jaitbynriew mynta ngi ïakynduh. Lada phi peit ïa ki jingjia kiba jia kine ki snem mynta katto katne snem, kumba ong ïa phi, ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Lada phi shim ïa ka jingbun paid jong ka jylla baroh kawei, ngi don kumba 35 lak ki nongshong shnong kiba kynthup ruh ïa kiwei ki jaitbynriew. Ngi kum ka jaitbynriew ngi don 15 haduh 16 lak. Te kaba i ma ka long ba na kita ki 35 lak ki nongshong shnong, kumba 2 lak shiteng ki khun samla ki jong ngi ki la rop ha u drugs. Kaba mut ba 7% na ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ki la ngop ha u drugs. Bad kaba bun na kita, lada phi peit hapoh sor Shillong, lada phi peit hapoh Nongpoh, phi peit sha kiwei ki district, kaba i satmet bad kaba sngewsih ka long ba bun ki dei na ki district kiba don hapoh Khasi bad Jaintia, ki dei na ka jaitbynriew. Ka jingkylli ka long, bad ngi ngi hap ban sngewthuh kum ka seng bad kum ki dkhot jong ka seng. Phi, lada ngi ong ba ki khun samla ki dei ki lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi, te lada kita ki khun samla ki jong ngi ki ngop ha ki jingdih pynbuaid, ki pynjot ïa lade, kaba kumno kata ka jaitbynriew ngin peit, lane kaba kumno kata ka lawei jong ka jaitbynriew kaba ngi ngin ïohi ha ki phew snem ki ban sa wan. Mynta ngi dang don tang 2.5 lak kita ki nongdih drugs. Ba lada ngim lah ban teh lakam ïa une u, ïa kine ki jingdih kiba la rung hapoh kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi, kan jia aïu ïa kata ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki phew snem bad ki spah snem ki ban sa wan? Ngi ngi ong ba ngi kwah ban pynneh pynsah, ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew ba kan ym jia khlem na sla jong kane ka pyrthei. Te kaba i ma ka long ba lehse ka dei ka buit poh jong no jong no ban pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka jingwanrah ïa kine ki jingdih pynbuaid. Nang ba ki khun samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kin ngop, ba lada ki ngop, ka jaitbynriew ka jong ngi kan tlot bor. Kata ruh ka dei kawei na ki mat kiba kum ka seng ngi hap ban shim, bad ka jingkyntu ïa ka Nongpoh Circle ruh. Ngi sngewthuh ba lada phi peit ïa ki kot khubor, na ka por sha ka por ki pulit jong ka Ri Bhoi ki ïoh kem ïa ki drugs kiba ïaid lynti lyngba ka Ri Bhoi District. Ngi sngewthuh ba ka jingjyllei jong drugs ka la bun haduh katta katta bad kane ka district ka jong phi. Ngi kwah ba ka Nongpoh Circle, ba ka seng hi baroh kawei, ngi hap ban phai khmat sha kane ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka ïakynduh. Ngi hap ban ïatreilang bad ki bor shnong, ngi hap ban ïatreilang bad ki bor sorkar ban pynthikna ba ki khun samla ki jong ngi kin ym ngop ha kane ka jingsniew.